hagani kapor ngakwa banwan ra api ye ka wei ka dekhot ka balingkot na ka tien ka jong blai ka balong shisha ka jing pen kendit ha yengi kom kita ki brio ki bla priang yo Mynsiem ko jong blai ha ka jing ka jong ki ha bagi pen ye ka jing long jing em jong ki brio ki em ha ki ki jong ka di ka Pyrthei ki wat ye ka spa ki wat ye ka jing sup ye ka jing keman ki wat ye ka jing nang jing start ki wat ye ka jing Myntoi shimet Tuhan pensoi pi na ka tien ka jong play kata ka pila Mynsiem na ka gospel ka jong Mathaios ka lenong ka ba khan rio ka dekhot ka ba arpun rio ka tien ka ba angkum ni na ba ubriu un Myntoi ayu Lada Ngi Duh ye ka Pyrthei Lada Ngi Duh Noh ye ka jong ka Mynsiem kani ka jingkali yang apa dia pi isno bangiyo ye ka Pyrthei ngiyo ye ka spa ngiyo eki hakani ka Pyrthei andre to tep bahkan Myntoi ayu Lada Ngi Duh ye ka Pyrthei hari Lada Ngi Duh Noh Yala ke jong ka Mynsiem bon sin ki breu ki ken kordor yaki earthly things mu yaki jong ka Pyrthei andre kim yo pare ka jing pang ka badan ka jing em ka jong ki kata ka dei a spiritual sickness ka jing pang ka ba ka Mynsiem hi Lada Ngi puli ya ka ti jong blai ni sngo thu ba ka ni ka spa ka Pyrthei ka hangaya pi ka jing suk ka jing man ki jing dan jing em ki puli wa na ka tien ka jong play la ya thu yengi baka spa kam la ban ai pi ka jing em ka bam ju kot la ni ki ba ka Pyrthei kim la ban pen man kim la ban pen boy pi sha kata ka destination kom kita ki Kristen ki bashisha dai parti pinya bujli dan pinya keliang ia ka jong ka Mynsiem la pi Duh Noh ia ka Mynsiem pio ia ka do ka jong pi na hope ki para Mynsiem ki ba ko ai bagin wan chua ia ka kaman ka jong blai in wat joi ka hima ki bareng bari ki paro an sai lang tam ong ka tin ka jong blai dongin ken koridor no ia ka jong ka Mynsiem Wat sya bangin yap no diha ka pop ka pakanya Mynsiem. Wat sya bangin kita ki self-righteousness ni suha. Andre ka Mynsiem jongi kan sayap hagawi kasni. Kani galong nga jingkon. Kamdan ban ran shibon. Andre ai ba ngin pen yala ka jong ka Mynsiem kanang bangila bani shimbanta hagata ka jaka ka ba uplay ula pen kre yang apa de pi bangin yo bani shat kman hang taken in ma de ka jingsuk ba ka jingsuk ka ba bam jukot da ka buram ka jong uplay ai ba ka khubor ai ba ka dekhot ka long shisha ka ban pen biang sa chisen ya ka Mynsiem ka bla yap arjas nan jingi na ka jing dei jingi pa uplay